pui tangin duai nagbinda Linus Kongji nagabinda kamin CM Jenny duai nagbinda Riba kamen Karvan bani ban pinner new duai nagbinda Angelos Nongsit nagbinda ka jingoi jinkya duai nagbinda Gideon Kadesa barake ka singi kha minda ka singi nagabinda ka inga sanjong tunaris Kadesa but first born son Karbani duai nagbinda ka jingoi jinkya but ka jingsha pui jongi ko Beatrice tongni bai ni ka jingoi jinkya duai ru nagabinda Deacon Savio Shoshank balai kandu ke accident minin gasni bai ni ka jingoi jinkya Lai spa lai pusa. Tonginang ai tia ke jing tumu jongi bara hau jisu hagani ke step bawunang pediang yangi ve pai ve halaga janga jing long jongi rangat bat ke jing talat babun jongi bawunang kerku kardo ya barogi jing tumu jongi duai nagabinda ka Bible convention hagani ka how new benai duai nagabinda ka retreat inner healing retreat kerpang ka bangi pelong minta benai bagabor jisu nang trekam halor baraki program ha kerteng upa barukon badumen sim bakoid amen kajinga e jongo trai jongi jisu Christ bar kajinge jongo blai lem bar kajinga salak jongo men sim bakoid kindon rengka batpi bara rengka batpi ru tongin sangesh por man panmap nagabinda gilait kila jongi I nang ios ngo shishu naka kitabu jongo amos nungia tulepa ba ublay utmo ban penchitum yaki beriyo ba kim treben yard yakalindi jongo blay habangim treben yard yakalindi jongo blay habangi im kat kum gamon la jong ngidang kintai ngidang len ya ublay batray kam hapo jongi nang dangi ngopa ka pop baro ka jingkwa ban pensngoba kawan naga jinglom bamdon ublay hapo jongi tongin sangesh por ben panmap naga benda ki por baro bangila len ya ublay ya jisu haga jingim jongi da ka ba pdiang bat kongu ya ga jingkwa jangado bat ka pop hapo jongi jisu be it map yangi site code yangi na baraki pop ke bangila le nga plam how blay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangala le pop shibun e dagi jim parkhat dagi tin dagi kham dagi jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakraw e janga namar kata ngakarpan ya kamaria bakoi kabayaisa akati soti ya kiangel bat kiri khui baria pi ko himen ko para benduai na gabinda janga how try play jangi uplay badon bor baro ni sene yangi badandala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen try kin rako play his try can not go play his name.
ngin nia duwai ni duwai nega benda baro ke jing demo shime ni kermen ban ni shania ba ya kabangi buha kama tu Jesu kalonga ba seizo koblei me uba lemba ka jinga e janga jing ting kun mela mon yangi banlong ki kun janga jing shai to ai ngi karpan bangin omsha terlep haga jingdum janga jing bakala henry ba en pau bangi sa barabor haga jing shai pernai janga jing shisha da utrai jang yu Jesu Kristu kun jami uba imbar san sha renkat badme haga jingelong kawe jang men siem bakuin ublay junom la junom. Amen. Kajing puli nakakitab u Amos na yathu lupa. Tu sya ashkor kani kaktien ba utrai Ukren persya epi kupat Israel. Persya ekajat ben riu baro kawai kabangalawan yalam nari Egypt. Ngalayathu tang yepi ngala itu tang yepi nakijat ben riu baro jong kaperthei. Tiana mar kata ngan pen shitom yepi nakabenta ki kam beman jong pi baro. Hatu judan arngut kibayalet lang lemda kila dayakut lupa. Hatu using ujukurhu hapok klau haba shem yo mrat. Hatu using kuon ujuberngem nakrem jong u lada shem labam ai. Hatu kasim kajungat hakasirya kaba hakendau haba dan mapen ab jinriam yaka. Hatu kasirya kakenjut hi nakendau haba kaklam dangat ai. Hatu juput yakaturoi hakashnong bat kibriyo kimting ai. Hatu kajinglanot kawan hab hakashnong lemda utrai ule yakata. Dalaylay utrai ublay jule ai. Klam dapan pau yakajing temu jong u ha ki shakri jong u kinang yathu lupa. Using ulakarhu u ai uban omting. Utrai ublay ulakren u ai uban yathu lupa. Ngalapin julor tu kat ningut napi kumba ublay ulapin julor ya ka Sodom bat ka Gomora. Bat pilalongkum kadaw pilalongkum kiding telaw ya ka ba laweng jendat na po ding. Penban pem shimuan pai satya shanga uong utrai. Namar kata nganle kumni yepi ko Israel. Namar ba nganle yakani hapi. Tupen kre banya kendo ya ublay jong pi ko Israel. Kaktien jong utrai. Isongo ya ublay. Sam kebesan mabat ruspa nyefufra. Putrai kitin jonga snapper jingud men sim jonga asap putrai ya kitin jonga snapper ujing kerpan dan syakish korya jingkan jonga. Aku sim ko blay jonga nadu dang sem ngalakot yame ba metrai sabyanga pesep ngalakadwai yame ngap kmiya jing shanya. Asakutrai kikin jonga sabka jingud men sim jonga mem long ublay ubahid kapon yubama
jing ut men sim jong nga en rei ma nga ha jing yi jong min nga yo rong ying jong min ha ga ting bleng nga yo rong ma ni a temple ba ku jong min ya lam ma me traya ho jong min don ba lang thot yang nga pen pa wa nga ya ka mon jong min kadel leng ti ak ma jong nga asap ku trai kik tin jong nga sap ka jing ut men sim jong nga Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngashania ha utrai ka mensim jonga ka shania ktin jong u. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai und don renka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel bakuit kat kumu Matthews. Habau Jesu la kiu hakaling. Kisinran jangu kila yabudiabu. Bad hakami la ki ka eriong ka bajur hakaduriao. Hado bakaling kalasha telep daki jingat pelung henre upat ulayotia. Tegisinran kila late bad kersiu ya ki ong. To penim yangi khotrai ngilaya. Teu Jesu la ong haki. Bale pishapting katne pi ki barit sat kajinge. Nang daw la ki badula dumok yaki lair bad yaka duriao. Bad kala don ka jing jai ka bakarao. Tege brio kilalingong ngain ki ong ya ong ubrio ayu bakum une ba wat ki ler bat ka duriao ki kongo yawu. Ka gospel jangutrai ko himmen ko para ba yit hautrai Jesu Christ haka jimpuli naka kitab Amos nongya tolepangi dang yusngo lada kibrio kim shania ha uble pinban ki shania ya kie jong perte kai ka bala banjia haka jingim jonki ngiusngo ya ka sur jonka jimpen chitam kat sur jonka jinkentai na uble na marba kim shimla yai ya kalindi kabapeni da uble kilele mon bad utrai wala maham yaki bansajia haki kumbajia a Sodom bad Gomorrah yaki brio bam shimla don jinge duble a gospel min da kasngi ngiusngo baki apostol kilanyar haba van ka ler kaba jur kaba tlep halo jangi kaba van be persha yakaling kaba kishon Kaktinu beleka ong ujisu udang yotia hakaling ki apostol kidang king yakaling but kindit kinsan lawan galer but kalapinting yaki kadon ko por ka jengem jangi kayai jai
klem kano ka jingtut bangis ngusngain hapo jangi na marba kamdon jimma aye hakama jangi dongi por ka wanjia ye ke jingjia kindit kinsan ha ka jingim jangi lese lemba ka jimpang lemba ka accident lemba ka jingiap lemba ka jingjinjar lemba ka jing yakulmar ha ke ingasem but ngistang ban du jingermen ngistang ban linear kalam soto yano ngin shania kala don gi por kum kini gi ler ke wan ban be parsha ya ga jingim jongi haki ingasem la jan lom baro ki yakendu kum kane ke jinge kibriyu ke bala jai kalam kano ke jingdot kum kini gi apostol ke la yakendu jinge shisundon kim shimla poi parkhat namarba kane kalonga duriyaw bamju don kum kane ka erion ka duriyaw galili kalonga duriyaw kabajai Henry kindit kinsan haka jimbam boy parkhat jongi kala wanjia ya kane ka ler but ki apostol kim don shu ya ka jubab ban le kumno ban control ban sanshari ya ka ta ka bor jonga maria Kim don kano ka buit hapo jonki. Kila sautu minda kidon hapadenge jimma. But kila ting haka jing ting kila kirsiu yaw jisu. But haba kila kirsiu yaw jisu kila kwa ban shu pindip yaw jisu baka don ka jimma saudang jongi. Lese kata ka jing kirsiu ya ujisuru omde daka ba kermen ujisu don ka bor halor kane ka mariam halor kane ka dew halor kane ka ka ler ka bajur ka babe ki ko ban yam lang badu jisu lese ha ka jingdumo jongi kalong namar ki ko ban cherno ya ka jingting jongiru badu jisu namar ki perkat lese ujisuru unyap ha ka ta ka jima te ki ko ban yam lang Kiko aban ya share lang ya ka jingjinjar. Kalam das ngoto ujisu ulong uble ubadon ka bor halor kiye baro. Hadu minda ha ka jingim jongi kila yo I ujisu dan bor halor ka met jongi barayo halor ka jimbang jongi barayo padu jisu la ben le kambala halor ki barayo. Henry hadu minda kim shimla yo I but kim shimla poi parkan ba ujisu don ka bor halor ka mariang halor ka bor jonga mariang. Kane ka dega sining kong kiyo iya kane but namarba kim shimla don ka jingtip shalor kane kila yam kila ting kila kersiu yaw jisu henry jisu ang bale pishating bale shishating lese don napeng jonki kila ki bein yaw jisu lese kila kerle lese jisu pim yoise ya kane ka badang jia saudong jongi pim ting se namar kim pat don ka jing sautu palat ya ka ba kila ban mudur ko himen ko para ujisu wan haka jingim jongi habang istang ban yo I ba udon ka bor halor kiye ke baro ngi perkat bamla balong halor kiye ke baro kabangi perkat bamla ban yarap mano hangda ujisu wan rung haki benda kaba ngis ngukudlat ka jingim badu jisu kalong ka jingim kaba man ka por Jingim badu jisu kalonge jingim kaba kendup ya baro ke jinglong jongi bunsin ngi ha ka jinge jongi ngi pinkalad ya jisu na kabinta jonga jingim kaba kata tang ya ka jingim kaba man kasngi lese ngi bu ya jisu tang ha kabinta jonga jingmane na ki por shaki por Henry ngimju yalam yaw jisu ha malla ka binda joga jingim ngi lese ngi klet ha ka jimbi jongi ujisu don bor halor malla ke binda joga jingim jongi om tanga jingduwai om tanga jingim mensiem Henry udon ga bor halor ka mariang halor ka jinge baro ka bang yakendo naki posh ka por ha ka jingim jongi de hangda ujisu ubatai haki kane kalanga binda ka ba kap ke apostol kim sautu Menda ujisu dangai haki ya ka jingi kai ka batimai lemba ka ne ka jingjia ka ba mud ude ujisu gi usha ya ka ne ka ler ban be persha eki kanamba kindup nang sautu ba ngidon kam ban shania telan ya ujisu nanda unsase ya ka babatam na gabinda jongi hapadenge jinge
Ko himen ko para ngidon kamban ya rengkat badu Jesu ngidon kamban kot kerpad iawu man ka kelip mak ngidon kamban aiti pura iawu klamda pin khalat ya kano ka binda jong ka jingim na ka jingim jongi ngimde ban pin kerpang kindiat na ka binda Jesu nang da yalla de shimet henry ka jingim badu Chris ka ba mol ka kendup ya baro ka jinglong jongi ka ba man kasngi Jesu hikayangi tolong ki bashania Tilan yawu klam artatin klam ting namar habadon Jesu bakni ngimdon kano ka daban ting kum ki pai Israel kimpat laban sautu ya kata ka binda namar kila pinkala do bale na ka jingim ka baman kasngi jonki bad haba kila pinkala ya ka jingade jonki badu bale ka baman kasngi kila ngop pin ban ha ka pop kila ngop pin ban ha ka jingsuniu bad kila pinjingai badu blai wala wan ban maham yaki namar ba pela jid ban im ya ka jingim jingai na oblai minda pia kendo ya ka jingjinjan ko himen ko para tongin kar padio Jesu agane gi ukrish bakui hikayangi vai bangin dup la ban pediang ya Jesu hamalla ka binda jang jingim kalam pin karpang kano ka binda naga binda yalade Jesu be eat karku kardo yangi Penslai yangi daka nega jingsong tu bangi don kamban shanya hame bangi don kamban aiti na dong shadong haka jimpinyat bastard jame kramba nindup la ban yu roit yaki baro kabasuniu daka bor jame enyaro ya utrai Jesus Christ Thongin plai ka jinget ka jongi nganget how blay upa badon por baro unong tao ka bening bad ka kendo bad how Jesus Christ ukun mamarwe jongo utrai jongi ya bela puna min sem bakui ya bela kana ka Maria teisoti bela shale ben po pondius Pilatus la sanapna yahu la ya la tep yahu la ya shakibaya hagasngi ka balai la mi patne kibaya Blakiu shabane ushang shakamon blay upa badon bor baro nangda unwan pat ben bishari kibayim bat kibaya nganget how men siem bakoi haka balang Catholic bakoi haka jingya selo kirikoi haka jingma yekipop haka jingmi pat kado haka jingim bam chikut amen Laispa Prahua. Castem usobadabdo Dagjong kajingi jongi Naling castem usobadabdo Dagjong kajingi jongi Shim kotrai shim yaki Yiaiti Lord Yalade Shim Kutrai Shim Yaki Aiti Jong Mengi Aiti Uder Job Waina Udeng Ike Dag Jong Kajingi Jongi Wana udeng ike Nang jong ka jingi jongi Shim kutrai shim yaki Iai lut yalade Shim kutrai shim yaki Akti jong mengi aiti To ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi kallang ka ba priang hon hau blay upa badon bor baro To try dengan sekenyang di jompi Nak benda ke singaro borang tentang kesungguh
จึงมันตัวเองมันจะพลังคือจุกบาราเว Koblei meio ba pintre kam daga jinx bun ya ga bor jongi jingma ya jame to ai ngi karpat baga jinx shakri jongi ya me khallong ka ba ya de bat kini gi jingai bakantang da u kris utrai jongim amen utrai undon rengka bat pim to kentiu ya na ki donut Ikitiu kisau Tangin aingu ya utrai ublei jongim kasuvang pat kadei dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pabakoi ko blei badon bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam yaga jingero jongi pinban ka jings ngu jongi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jongi kimpinyare ye yaga jingkrao jame henry ki rap yangi na ka benda ka jimpenim lemba utrai jongi Jesus Christ bat kumda rangat bat ki ken kun ruai jongi angel ngiro yame bat ni penbana daga jingkamen Bakun utrai bakun yublegi pan meneng bat pertegi dam dakapuram jombe Ruai usana syadrom Ruai usana klembur Ruai usana yublei junom Ya royuta bawang Aka kereteng utrai Meneng bat pertegi dam dakapuram jombe Ruai usana syadrom Ruai usana klempur Ruai usana yublei junom ko himen ko bhaira haganega por ka bakin tang tam hagabangi duai ya ublei ben phayo men sim ba koin halor kanega jing tarwa tonginam bu ya ki jing tu mu jangi baro ba jisu unam shimti pura ka jingim jangi ya ka ba ngimdon borshu halo jangi ya ki binta ka ba ngis ngau thalat ya ki binta ka ba ngis ngau khutlat ai ba jisu in plilat yangi da ka bor ba phala jangu Dashisha melong ubakuit kotrai katamei jong kajinkuit barro Namar katangi karpadya me topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwajangi da kabapa ya umen sim jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jangutrai jangi u Jesus Christ Haka por bala dino yavu badala ka mons nobha ula pdiang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badda ka ba aingu yame ula kdia yavu badula ai halage senran u ong tu shim bat bam na ka ne pi baro namar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi Hakaju kerukamenda lalayabam ula shim yaka kuri. Bada kabaingo biang yame ula ayaka halaki sinran u ong. To shim bato dina ka ne pi barro. Namar ka ne kalong ka kuri jonga snam jonga. Jonga jutang bati mai badbam jikut. Yakabain penmi nagabinda jumpi ba nagabinda ki babuun. Nagabinda ka jimma yagi pop. To leya ka ne
bankan mau iangam. Kos nam bakardor jangu Kristo pen koid yangi. Pen koid ya kemen siam hadim pen koid. Pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam. Ki badon haki hospital baper. Ki balamin saw accident. Ya da yangi nau bamen. Kajing maya John kajing Kata sin bagi bamyu ne upo bagi dinagane kakuri ngipen mena kajing yap jong di potrai dadadu menwan. Namar kata ngi ki bapin menda ya kajingia bat kajimi pa jungu. Ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim. Bat ya kakuri janga jim penim. Ngi da aingu aidem namar melanyu yangi. Ki babit ben yang hakama jamme bat ban shikri yame. Da kabas ngeverit ngi karpad yame. Bangi ki bayo benda hakamet bat kas namukris ngilong ki bala pinyatali kawe da umens siyam bakui. Token mau kotrai ya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte. But to penjanai ya ka haka jingin. Renkat badu Francis upaba koi jangi. Uvilbat marvenu bishop jangi. But baru kilinto but kirinium. Token mau lem roi ki himmen ki para shinrang but kinde. Kibala yotia daka bakarman ya ka jimmy path. But ya baru kibala kalat no haka jingis ne jamme. Tapadiang ya ki shaga jingshai ka kama jamme. To isene yang ibaru ngi karpad yame barengkat bat kamaria te soti bakuit ka kami jongoble. U Joseph bakud kurim jonga ki apostol bakuit u Francis disease bakuit but baru ki rikuit ki bela pensungaba yame pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dalem hage jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram yame da ukur jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badon bor haka jingelong kawe jangamen seyem bakui barro ko burom bad ke jingero junom la junom amen ko himen ko parato ngin duwai nagabinda bara ke jingdumu duwai nagabinda ka Bible convention hawni banai haka kar lai tarik pat kum juru ya ke retreat ke pang ka bangi perlong hawni banai Babaro ki bawan shimenda ki niyo jimmendoi lemba ka nega retreat bat ka jing duwai pin krai. Itu airo naga binda ki bapangi bashitam ki basha appointment da kasngi iwe inang ya side jungi kong Beatrice tongni ben sa appointment da kasngi kum juru ki bamin saw jur e deacon savio sochang ba inyo ka jing koi jing ya kloi. Kopa jungim uba ha bening kalong ka bakui ka teng jume Kanwan ka hima jume kalong ka mon jume ha kendo uba bening tuai yang imida ka jimbang jungi kahala ka sngi patmap ingi kring kang jungi kumbang irung imap ika beles niu yangi padua telam yangi sha jing joy hendrei taplait ingi na ka basinium taplait ingi karpat ko trai na ka jing sni baro ha ka jing spon jame to ai jing suk jing sign ha ka sngi jungi Krambada ka jingarap ka jingis ne jame ngilait bara bona ka po but nginyo jingida ka jing jinjar barro kadbangi dangap kamelendi ka jingkarmen bakoid but ka jingwan pa junganong penim jungi u Jesus Christ Kotrai Jesus Christ may bala ang haki apostol jame ka jingsuk nga happy ka jingsuk junga nga ai happy what pay the pop jungi hendrei ka jinge junga balang jamme but ha ka jingspon jamme to ai haka ka jingsuk but ka jingatali kawe khatkum ga mon jamme mame uba im bada basensha jinom la jinom amen ka jingsuk trai kandon barabo renka but pim dab da ka jingi du Kristo ngin ye markelia
Hakumi ukun lambro jung ubale. Hakumi ubakit na ka pop jung ka prote. Sukito ke bala korsha ka jingkawai jung ukun lambrot. Kotrai Jesu. Iwan ay nguyami. Iwan maneyami. Namarga medong hapojangi vai pai vai. Meshonsa hapojangi. Meshimdi purai ki jing talot ki jangi. Abam mela wan long do long snam. But mela shonsa hapojangi. Lembaga ni communion bakoit. Lembaga ni communion mensia. Bon ki himen ki parajame. Bon ki konjame ki trangyame. Najingai. Lembaga ni mas bakoit. Don't give up on give a trangyame. Don't give up the apang haki jingdia. Don't give up the Lord haka meka part jangi. Jesu menang pin kadang yaki jing trang jangi vai pai vai. Menang shong sabati. Menang lay jingo yaki. Menang kudup yaki. Menang pin koi pin kia yaki. Menang lai lud yaki. Menang yai sen shari ke jimu jimbar ka jangi. Yaki men siam jangi. Yaki inga sem jangi. Yaki kamgi jam jangi. Namar melong ubulay ubayum ya haka jingim jangi. Ban kursiyo yangi. Ban pin kadang yangi. Ban pin yem yangi. Ban pin koi pin kia yangi. Ban yalam dindi yangi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la.
Jesus, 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 Jesus. I boria bora gini kon ke bashi manda hagene ka masko Jesus le kambala halo jangi barra. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. To nginia duai. To ai bakanega jinkinia kabakincha blay. Kabangila tarwa but na kaba ngila bam. Kanai jingim yangi kotrai ngikarpart kanamba. Habala te song yangi but me ha ka jingir bam jikut. Ngila ban se kiso kibane shi junam. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon renkad bat pim. Blay baton bor baro in karkoyapi. Uppa barukon baro men sim bakoit. Ya leisuk ban pen bana ya ka kubar bahajung utrai da ka jingim ka jumpim. Sa pa ja. Kaburam hau pa berkono mensim kuj, babalong bam lekong junta berkuat nama Amen. Enyero yau trai Jesus Christ, dalam nama Amen.